kini gisngi ke bangi im kilong gisngi ke ba dap dang de jing shep tieng kapen khuslai kapen du jingkermen kapen thaj ban terai ban perkhat ya ta kaban sawan kalong kumta hagi ba bon ki briu hagi ni gisngi ke ba mentah ki khuslai la ke jong ke jing im ki khuslai la ke jong ki khon ki khuslai na ka menta ka yin ka sem na menta ka future na ta ka menta ka ban sawan kadon ka jing sungo that kadon ka jing sungo luat ka jing sungo jelab ban perkhat but na kwa banong ifi ni ka sngi ka menta wanum do jing kerman wanum sungo ship tieng wanum khuslai nam ta ka jing im ka jong pi wanum sungo that ro namar kanum ja ke basniu ke jing im ka jong pi kanum ja ke basniu ya ke jing im ka jong pi wanam ship tieng yung marat klau wanam ship tieng yaki breu wanam ship tieng ino ka tang kawe kwa banong ifi ship tieng yo blai kani ka de ka khubor ha kani ka sngi na kamta jong pi namar kan mau kani ka we bangi kum ki breu ngimla banyadahi dalade yalade ngi kum ki breu nginomla ban sumar dalade yalade lada ka wan shisha kata ka por jong umrat klau lada ka wan shisha ka por juga jing ka jing sitam ka por juga jing hiran ka por juga jing tenju na ka banong ifi da ka por breu nginom la banyale ya ka bukum kata kum ki breu ngilong thik kum iti khlung ibadang ret ya ka ba imla banyada dalade lade ya ka ba imla ban perkhat i dalade lade ba imla hi ban sumar lani ban pendap ban le ya lade namar ilong tangkum i khlung ibadang ret ngiru haka jinglong mesim ngilong kumta khmat ke jong oblai ngide tang ki khonret ki jong u yakaba ngimla na lade na maru jisu ong klamanga phimla ban le tadeng tawan khuslai la jong jing im ge jong pi ndrenga smutanat igane ka we ba oblai u de khpa jong i bhabneng ngide ki khon ki bam tip ye ga ki bam tip ya ka ebo ka perthai ka le na ka ebo ka perthai ka thmu ne ka ka perthai ka yalam min ngim tip i ka bukum kita bun sing i super khat kan longum ta bun sing ka ta ka pen khuslai henry to ai banginom tip than i kita ki jong ne ka perthai banginom tip than la ne banginom wat than ni ki jong perthai re ka bukum gi ni ki sngi ngin wat ya ka badai ka jong blai ngin wat ya ka ta ka jing shisha bo blai u de ha ga ji im ga jongi Henry si sien ba pi small tho ene ka we la da blai u de khpa jong fi u bhabneng ba philong ki khon ki jong u kawan ka jing tengen ha ka man siam dei ma u ban pelat ya fi na ka jing shukor jong ka perthai dei ma u ban pelat ya fi na ka jing pang dei ma u ban pelat ya fi na ka khti ka jong marat klau dei ma u ban pelat ya fi na ka khti jong ka dujok dei ma u ban pelat ya fi na ka jing yap ta dei ta kwa ba nong fi ka ne ka sngi wanam khuslai ya la ka jong ka jing im ya ka ege fin bam ke fin di wanum khuslai ya la ka jong ka jing im kan mau ka ne ka sngi kan mau ka ne ka por bo trai u de khpa jong fi u bhabneng wanum mudur ke ege basni wanum tharai ke ege basni ngim tip ya ke ero na kwa ban fi ngim tip re khpa jong fi u bhabneng khpa jong i bhabneng u tip lo de ke ege baro ba dei ma u bola wan na bneng shakhndo ban pelat ingi na dujok dei ma u bola wan na bneng shakhndo ban pelat ingi na khti ke jingyap na khti ke jong baman na khti ke jong saitan ban haba wan om tang bushwan re u da wan thiet no yangi da ka dorba aga snam u da thiet yangi knang bengin long ki jong u pili thiet jing thiet chi sien la seu ya ka pisa chi sien la seu ka dor ka to ka tiar ka dei ke jong phi ba u jisu da seu da ka dor ram ta jong phi knang ba phin long u jong u ta dei ta kwa ba nong phi la da phila dei u jong u jisu Christ udai ma u ban sumar ya fi utrai u sumar ya lagi jong lada ka dei ka tiar u sumar ya lagi jong ka tiar lada ka dei ka no ka property u sumar ya kata ka jingyo ka jong u lada ka dei ka kali de ka yeng lada ka dei ka no udai ma u sumar ma udai trai lor kata man ka kwa banong fi lada u jisu dei trai lor ka jingim ka jong phi dei ma u ban sumar ya ka jingim ka jong phi finom la ban ne na ladi ta dei ta wa ju shap tieng wajib shap tieng lada kala poi shisha ka por ka jong marat klau kwa banong ifi ka jingrong no ka lawan badeng ta ka ktien ka jong blai ka kularingi man la ka sngi kan mau ba ka ktien ka jong trai ka kularingi ko nganom i no ya phi de le nganom le len det no ifi de le ba jisu ong ini kin tien si sien ngam ban ngai ban
wang along rengkat bat pi halah ke sengi hado ke bawai no jong ke pertai bat u Jisu udai mau unong sumar unong yadai ke jing em ke jongi ngi long thik kum tu ki lang brot ki ba lui ngim tip nyalam ngi sai kum tu ki lang brot ki be alam sha kata ke jing peniap lang brot tip bau lech ke jing peniap ngi long kum tu ki lang brot renga sngongo ye ne ka wai bau Jisu la shim ya kata ke jaka ke jongi kum kita ki lang brot mama u la lech sha kata ke jing penya khanang ba manga ban ba phi ngi nom long shu ki lang penya la nuru ne bangin sha syukur ne bangin sha peniap ne bangin sha pensyitong hakabor ka jong baman ko abang ifi ni ka sngi ho ki jinge ki laman ki jinge le kin wan reu tran pelaj ngi sesilia un pelaj ngi sesilia tadin ta wat nam khuslai wat nam smo khuslai ka jing em ka jong phi utrau de nong ablang berat jong phi finom kerdo un ya lam ye phi shi kita ki jaka plang ki ba jarngam un pentia ifi hanta ka jing em ka jong phi kan long ka jing em ka ba aram ba un ya lam fi harut ki wa ki ba jai maun pentengen ni fi maun ai fi kata ka ka jong maun ai fi kata ka jing tengen ka jong ba finom sliang ba finom smokerdu ha ka jing em ka jong phi maun ai un pan pai kata ka man sim ka jong phi na ka jing jot un pan pai fi sha ka jing em uding du ba ushan du jong ki pentengen ni fi kan ma we ka ni ka wai bo trau dan ni uding du ban shop ye kata ki bor ka jing dom ban shop no aro ye kata ki bor maman ye kata ki marat klau ki bawan ban atak ye ke jing em ke jong phi ban thombor ye phi utrai unka amaru don yu ding do ha ke kti ke jong o tadei ta lang ya ye ke them ke sngiu ke jing yap manam shep tieng ye ke basnio amaru trai udon hajan jonga tadei ta finom shep tieng ye ke basnio wala da fi ben ya ye ke them ke sngiu ke jing yap tadei ta kwa bro fi ke ne ke sngi ke bamenta wanum kuslai ke iga jam menta wanum kuslai ya ke iga balom menta wanum kuslai namar daladi ngim la hiru banong em ka bengidang im hagane ke pertai na kwa banong ifi ke ne ke sngi ke menta utrai ude unong sumar jong phi ada fidi ya kata ke bapeniap kata ke nom sneu ya phi mensim ke jong phi kan im utrai pelaj ya phi balada wan shisha ka por jong marat klau ka jingrong no kalawan nget ya ka ktien ke jong blai onom sha ya phi ban tenju palat ban ya kata ka bapila ban sha onom sha ya phi ban tenju palat ban ya kata ka bapila ban sha kwa ban phi ke ne ke sngi ke pamenta ka ktien ke jong blai ka ong ke ne ka wai ba phi long kita ki lang brot ken ma bo Jisu de no ap lang brot jong phi ta da wa nom shania ha ki breu nom shania hano shania utra wa ju shep ting hiru ye ki breu shep ting ye utra ban ka kwa nong fi to ai fi long kita ken ki ba shot jing ye Jisu namar ka jing ye ka ba shisha ka jong phi utra ka shop no thiau ye ta ki jing shep ting baro la phla ye ju trai fi nom shep ting ye ka e ba ka ni ka perthai ka thmu ban le fi ne to marat klau thmu ban le fi nom shep ting namar ba phila ye ju trai u Jisu de nong ablang brot jong phi ne nong ablang brot wa IT no la ka jing em nom ta ki lang brot ki suri ki wan bagi ta ki sing ki wan de ma u ban ya dai ke jim ke jong phi ta ta ki marat klau ki wan ki bathmun penjat ke jim ke jong phi ma u ni yang haswa un yang akhmat ban ma u ni ya da ye phi ta dei ta kwa ban phi ne ke sngi ke pamenta na kwa an puli ke ne ke dekat ba ktien ke jong blai ka ong ke bagi di ban le ke ne ki sngi ke pamenta ke bagi di ban berkhat ke dei tang ke ne ke wei kasam khnai pusan ke dekat ban reu ka ong gom ne ali tungin ye mani bat to dem ngon tungin ye dem kho siwa khmat utrai nong thau jongi ta ba ulong ublei jongi bangi long ki breu ke jaka plang jong u bat ki lang brot ka kti jong u ni long kita ki breu ki lang brot ki jong u ki lang brot ha ka kti ke jong u tadeng ta ke bangi de ben le kalong ale ngin ye dem ngin ye mani ngin ye ro utrai ngin ben krau utrai ngin snow ye ka ktin ke jong blai ngin pen snow ye ka jing kala ka bamut bagi breu kin kala ka bamut lemda la kala ka bamut dan jing mut bangin perkhat ye ka ero tadeng ta ka ktin ka jong blai ka ong bau Jisu ong ni king tin lang ye pule na yanes kal nong ba shipau nga ngalong unong ablang brot wo bha utaw no ablang brot wo bhau IT no ye la ka jing em na ka bantaki lang brot reu utaw bo bela ba ubam long unong ablang brot yau bagi ta ginong ablang brot kim dei
ukmi eu suri ba wan te u ino ye kita ki lang berat baru pet yap no te u tau suri u kem nyat ye ki ba upen sakma ye ki baru tau bela u pet yap te na ba ulong u ba bela baru sut nyau syapang kita ki lang berat mar nga ngalong nong ab lang berat u ba bha te nga itu ye lagi jong bat la itu ye nga da lagi jong kombo kpau itu ye nga bat ngar nga itu eu tau kpa ngai ti no ru ialah ka jing em na ka banta kita ki lang berat ngai ti no ialah ka jing em na ka banta kita ki lang berat jisu ngai thu ite ki lang berat baki lang berat ki thu yo ka khat bar punyo ka ongkom ni kita ki lang berat jonga ki ngap ye ka tien jonga mangati ngai thu ye ki bat ki abot ye nga mangati nga a he ki ye ka jing em bam jukut baki namia jat shu lano ru lemne wei ru unum kini kan that yaki na ka kti jonga ukpa jonga bula IT yaki hanga ulong uba kam kraw ya barom dan ubala ban kini kan that yaki na ka kti ukpa jonga uji suang la da fide ki lang berat ki jong tra snap ki ktien ke jong mau I tho ya pi ya bod yo badeng ta wang an ai fi ka jing em ka babam chukot baruang ini ki kentien hang ni dan mano bala ban kini kan thet ya phi na ka kti ke jong bau tau khpa bala IT ya phi ka kti ke jong ulong ba kam kraw ban ki ke baro barum dan bala ban kini kan thet ya phi ru na ka kti ke jong khpa kan mau ya kini ka wai ba phidan chiliang kti ha kti khon chiliang ha kti ke jong khpa ba phidan ha pedeng bom dan mano bala ban kini kan thet ya phi na ka kti ke jong ki kwa ban fi traw ye ya phi try un sumar we pi tarawat chip tieng ya kai ba ka perthai ka pentien it you try dala ka donot daga mensim daga jingbot daga bor baro it ki paramarjan ko pi it jelade yalap ya ka gospel wanam yalap yu mrat klau PPD ki jong try yalap tang sipang jong try wanam yalap ya ka ek jong ni ka perthai wanam chip tieng ro ek jong ni perthai na mar ki jong perthai kanam la kan sniu fi kanam la pen jat ya fi blai hi udai unong thau ba dan bala ban kini kan that ifi na ka khti ke jong o tang ni ka wei ngala ban ong ha ni ka sngi la da phidei ki jong trai un sumar la da phim dei jong trai fin jat tang ka ta ni kwa ban ong ifi ka ni ka sngi ke bamenta bo trai un sumar ya la ki jong la phidei ki lang brot ki jong trai un sumar ifi badeng ta one shakani ka sam one shakani ka kot pediang yo jisu kemunong ablang berat ke jing em ke jong pi lamda kumta ka jing em jo fi kan jat ka jing em jo fi kan do la pi persang ban sumar kan no la pi persang ban yada kan no ka jing em jong fi kelati kena be kan jat don hau nong pen em don hau nong sumar unle ki kamba ha ka jing em ke jo fi ngine dwai ka ka sngi ka bamenta ngine dwai try ngai ngo ime ko pa na man me de me unong ablang berat unang ablang berat ba bahawa IT no ilaga jing em nam taki lang berat ngai ngo eme try na mar me dei me ko nat bola sayak nam taki lang berat ngilong kita ki lang berat ki balui ki bamtip syai bang ini alam ngi bon sen ye lang berat la alam sya kata ka jaka peniap ngai try mela shim ye kata ka jaka da ka ba me mela yap na ka menta jongi khnang baginom yap syu lano khnang baginom jat syu lano bangadon ni ka guarantee go try bangada snow scam go try ya ka ega mamalale ko kan rat dan bala pen kala ya kata habangi longi jong me dan bala pen kini kan that ko try na ka kti ke jong me habangi dei ki jong me ngi dei ki jong me try adwai ngar ka khu kan rat gini ki khon ki jong me wei ko try ka wei ga long be bikin priang ni me ko try jisu but try bikin dan ha ka jingka ha ka snam ke jong me bikin long ro kan rat ki breu ki badap da ka jing e bagi ni je me da ka download da ka mensib da ka jing baro na mar ka ta ka jing e ka bishisha ka shop na thiau da ka jing shop tieng baro na mar ha ka jing shop tieng ka dan ka ta ka jing pen shitam try ai bakin long ki breu ko try ki ba shop tieng na mar ka dan ka jing pen shitam ha ka ta ka jing shop tieng bon ki nang yo thia yo dam bon ki la shurai kho na mar ki tieng try man ai bor ni ki kon ki nam shop tieng ta ki e ke hinre kin shop tieng ye me ta try bakin pai semakin kelak ke bumut bakin priang ni me kum nong pen em kong nong ablang berat ke jing em kadwa yang kerku ni ki kon semai wei baro men sim sep tiang baron kan ria haleluya ka teng ke jong ji subhana nasrat men sim ke jing lam ler baron kan ria try kin yo ye me Jesus Christ men sim u ba shisha jong bla he ka teng ji sung adwa yang ai ngo amen ba amen try kerku shi ai bor fi
on yarab yafi. Kublai shibon wat ship ting. Ship ting try. Amen.